mynta ka sngi hangne ngi ïakynduh ïa i Bah J. Te ngi wan bam momo hangne. Te sngewbha Bah J. Nga te nga bang eh momo. Ngi wan shaduh sha Laban ban wan bam momo. Peit ngi arngut. Tang ngi arngut ko ba. Tang ngi arngut ïa wan. Te kong ai ïa nga ruh tu chicken momo ma. Ha. Ngin ïa bam momo ïa shuwa. Te long ïa tu paralok. Bang bang ïa momo. Eh, bam bam na. Bam momo. Te dei paralok Bah J. Ngi shu wan namar bym ju ïakynduh shuh ma i Bah J la slem ta ka dang mynta. Ah, dei phi phone ïa nga mynne nga la klet te nga long ka jingïa leh. Sa ïa dei Bah J te. Te mynta sngi mynne i phone Bah J i ong ba nga don ha Laban ta ka daw nga ruh nga don ha Laban te ngi ïakynduh na ha Laban te. Ni am, oh, ïa ha ïa. Tang shu phone mo an la wan mareh wut beit. Te ïa kut khana na Bah J ma askam ju kut shuh momo. Te kumno phi kloi wan shaduh shane? Tang kumtu kumtu ba mo shu phone nga tang kano 20 minit ruh pat don. Phi wan da kai? Dei daw kwah kynduh i Bah J te hap kloi hi em. Ani haduh kata se. Ani ngam ju tip ba phi ïeit bha ïa nga. Haduh mynshuwa tang ba nga kham step ban bam mo ban ïa phi. Te peit Bah J te la jan lut nga dang bun. Ne wei lai saw san tylli dang don nga la lut peit la jan lut. La bam shuwa Bah J te. Bang bang. Nda ïa sim lang. Bam noh shuwa ta momo ta ngi sa ïa. Ju ïa bam momo ne paralok sa ïa comment mo. Kan. Ne dei momo, momo ïa. Chicken momo. Mo chicken kumno pa kok kok. Dei ba dang pa te tang im nud bam ne. Kan. Ne dei momo. Ba ju set, dei set. Moida. Da moida se. Da moida. Momo da ata. Da moida. Ba set da moida se momo. Am ju pynah. Dang ïa bam sa momo. To. Pas bro. Mynta te ine ruh i don hangne. Hi. Te. Bisni ha tang ba ong hi ruh. To ong biang sa shisien. Ong ba mo. Hi. To ong what, hello channel, welcome to my guys. Ong. Ong phi kan kata kan. Hello channel, welcome to my guys. Welcome to my guys. To ong kan. Hello guys, welcome to my channel. Oh, to my YouTube channel. Te. Phi lei ïa hap ba bun kren tu kren ta. Ngam nang ruh pat da la ong. Te. Te kumne hi ma. Te to sa ïa shu khana i. Khana ïa ngan ïa tu phi kan sdang. Tu khana tu. Phi khap ba kham nang. To ngan leh na nga. Phi ïohsngew mynta. Ngi shongkai hangne bad Bah J, nangta bad kine ki para. Hello paralok, te peit ha kane ka por ngi don lang kumne bad kine ki khynnah samla, peit. Te ine dei i Pynhun. Pynhun lang ne pynhun ïa baroh kumto? Pynhun ïa baroh hi. Oh, te peit ine dei ba pynhun lut ïa baroh ki paralok parajor ïa ka ri Khasi baroh kawei. Te nga dei Bah J. Te don sa iwei Bah J hangtei hangne. Te jrong beit. Ne Bah J te mynta la kano sa ïa pynhun, sa ïa comment mo paralok. Te kane ka por ine i Kong Rihun. Kong Pynhun ne Rihun kumto. Pynhun lang mo. Te kwah ban kren ïa phi, kwah ban ai message ïa phi. Ba ïadei bad kane ka jingïakhih thma hapoh Pakistan bad India mo. Te ong ïa. Phi kyrshan ka India ne phi kyrshan ka Pakistan? India. Phi ju poi Pakistan mo. Mynta pat de phi ong hana phi ïalang samla bad nong Pakistan. Phi shu kren kai. Ine dei napoh jylla ba ïeit jong ngi hi, in wad dei para doh para snam la jong hi. Ym dei re kumta? Ha? Kumta beit. Peit ïa sha poi ïa kti jong mama mo. Best em ïa mama. Best mama? Te khlem mama ha ïing ha sem kynjah ne. Oh. Ap da dem ki mama. Ka dei nga ong ïa u mama, mama kharpoi ïa ki. Te phi leit khar te mo poi em ma. Ni peit bad ni te um la nya re peit. Te to Bah Jay ïathuh ïa ka story jong phi kumno. Story jong nga ngan ïathuh te. Ani pynban nong ai. Ngan sdang naduh mynnin mo story jong nga. Nga khie mynstep. Nga shu khie mynstep nga. Te nga kynmaw biang ka phone, nga shim nga plie ka phone, nga peit phone. Nga peit reels, nga peit ki videos jong phi, ki reels jong phi. Te, ngam nang shuh ban buh ïa ka phone, nga shu peit beit tang ïa phi. Nga khublei te mynnin. Te phone malik, ba ine hi ba pyndik. Shipang shipang lap. Nga send ki reel, ba long kumno, ba long kumno, ba shad kumno, shipang ba pyndik kumno. Smat ba ine. Ban shad, ban nang ba trim ma, sa like, sa comment, sa subscribe ïa ka channel jong ngi ma. Paralok. Ïa, ba bit ba phi ruh phin ïoh jingmut lang. Te phi la kamai bha na ka channel jong phi na ka YouTube. Ka daw. Ka lehrain te. Ka kut ka dud. Shu peit i bang tang jong kiwei. Shu jaw dud ei. Nangta dang lai ei, shu kamon sniew kai pat jong kiwei. Ki briew jong ngi ba long tai te. Ïa la jong nang ba leh em jong kiwei pat shu ïa. Jaw dud kumta. Hadien pat nang ei pat em. Sa bisniew, sa comment sniew ei. Kan ki long tai te. Te jong ngi pat, te jong ngi ba long kyrpang pat te. Ha ka liang bisniew ei. Ban pynïar kyrdan, ban pynïar tang patulun. Ei ka se jong ngi ba long kyrpang. Nangta ka daw. Ba phi ïoh ban kamai na ko social media, ban tuan mynsiem lang, pynhikai lang kane kiwei ruh. So, ïa nga ruh, ine ruh ba kham nang. Te, sa batai em, phin batai beit em ïa ki. Phin hikai beit em ïa ki bym nang ruh. Nga te, naduh ba leh kane ka YouTube, khamtam ki briew ki bym tip hana napoh Facebook, ïoh se ban kamai. Peit ngan pyni phi napoh Facebook kumno ïoh ban kamai da dei ba ka long. Nga te na Facebook ngam pat tip, nga ruh ngam pat tip leh. Ngan hap hikai. Nga mano bnai katno nga ïoh mo. Te. Ngan shu pyni live ngan pyni mo. Katno nga ïoh. Tang ba ngam ju khlaw re. Ngam ju khlaw. Balei? Guys, ka video jong ngi mynta ka sngi tang kumne. Namar ba ngi la bun kam mo, khlem ïoh shuh ban continue ban pynkut ïa kane ka jingïathuh khana jong i Bah Jay. Te ngin sa ïathuh khana bad ngin sa ïakynduh pat ha ka next video. Bye bye.